ki lightly ki criminal laws batamai ka Bharatiya Nyay Sanhita BNS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS, bat Bharatiya Sakshya Adhiniyam BSA araja arpulai kila Sdang Pyntreikam nadu menta kasngi habarok kuikri India ka sitarek unaitung araja arpusau. Aswabun Pyntreikam gini ki anya po kani gejala katanat pulit jang ka sarkar jala kala dep ban penkre ban Pyntreikam ki bat bandon hadu arhajar sanspa handru puai ngut ki pulit ha Meghalaya ki bra yo jing hikai pentebet halor kini ki an bathamai hadu menta bat la yo jing tep baki officer pulit ki la yo jing hikai kumno ban Pyntreikam ki an bathamai bat kumno ki dei ban itu ya ki habaki pet ya ki kambe an bat ki kes baya dei bat ki Dangshan haba crunch pangini ki an u DIG katanat pulit Meghalaya u Davis and Marak wala batai bakini ki an la penkala na ki an ki barem badai nadu ki por ka jiksen char ki pareng bala sandor kini ki an bathamai hadien ka jing so thu e ka jing don kam ban pet biang ya ki criminal laws barem da ka jing thmu ban penklan ya ka shong sok shong san Kini ki an bathamai kin pai khmat ru ban pensok ya ki rukom ai jing bishar bat ban pentikna baki an kin ya hap bat ki jing long jing man ha ka dinga jok pamenta bat ban ai ka jing bishar ka bastat shaki pat ba ka Bharatiya Nyay Sanhita BNS kumbalong ka kerteng ka pai saka nyai lani ka hok bat namar ka ne lapen kala ya ka kerteng namar kala don ka jing kala ha ka jing pai khmat na ka jing pensitom kumba ka long ha ka IPC saka hok lani ka nyai ha ka BNS Halor ka jing ai rai ha ka por ba wan bat ka jing bu put ya ki adjournment ha ki an bathamai ha ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita arja arpulai lani ka BNSS kalawan bujli ya ka CRPC Lapriang ya ka kam ka bapai khmat sya ka baha ka miat jong nong song snong ka BNSS ka wan ra ru ya ka Pyntreikam ka berhenti bat ban bu jing tip ban lum ban ra bat ban bu iki sakhi forensic Kini ki lightly ki an kin kampai khmat sya ka hok om ka jing penshitam bat ki thau ban ai ka hok ha ka por ka bastan bat labu iki put ha ka be dei bat ka por na ka banta ka jing jurem ka jing bishar bat ka jing ai ya ki rai Lapadiang ya ka Pyntreikam ka bapai khmat sya ka bha ka miat jong ki brio ha ka be dei ba ka jing ai ya ki copy jong ki FIR ba kan thop lingba ki lat digital balahap ban le iki summary trial na ka banta ki case berit Yaki basak kena lak bentok kit lingba ki lat digital kom ke video conferencing bat yaki kam bayadai bat ke magistrate ru lak ban penyat renti hakini ki an. Ka Bharatiya Sakshya Adhiniyam lani BSA ka plilat yaki sakhi lingba ki lat digital bat ka plilat yaki jingkran bat ki nong sakhi ki basak kena ki riu sampang bat ki lanot lingba ki lat digital kom ke video conferencing. Kiwei ki jing pen kala ki dei ki bawan ra ban pediang yaki jing kala baper haki kam technology. The BNSS provides for the use of technology and forensic sciences in the investigation of crime. Specific timelines have been prescribed for time-bound investigation, trial and pronouncement of judgments. Citizen-centric approach have been adopted for supply of copies of FIR, including by digital means. Summary trials have been made mandatory for petty cases. The accused persons may also be examined through electronic means like video conferencing, and the magisterial system has also been streamlined. The new law, that is the Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023 or the BSA, provides for evidence to be provided electronically and permit appearances of witnesses, accused persons, experts and victims through electronic means like video conferencing. BSA also provides admissibility of electronic or digital record as evidence, and digital evidence is now treated as on par with other forms of evidence like paper records, documents, etc. BSA also seeks to expand the scope of secondary evidence to include copies made from originals under certain conditions. The BSA also seeks to put limits on the facts which are admissible and its certification as such in the courts. Kumno ba Raju? Kumno kong. Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei uba ba. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi.
Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki ba ngi bam ki long ni em ki ba tei ya kamet ka phat jungi. Ladang ngi bam ki jingbam ki bom tei ya kamet ka phat jungi. Ila ban yo ya ke jingpang dunas nam bat ke jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kum no. Yo iya ke jing tei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka ba ngi bam man la ka sngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngen ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwan ra ya ka kod ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.